Kublai pi boro ko parado ko parasnam jong kabri u henyu trep u henyu skum ka kerteng jinga kadai Lambert Thongnirit ngaku abun ai kublai kamtam ya uba PS ndo ubala pli ya kane kalat bangaru nglala ben simenta patpun pawi ki jinsngo jinga habai dei ban kane ka issue hato la ka bai jai hakakmi ne ka bai jai ha upa na Christian ya ka bai jai hakakmi kapoin ka banikong kolong ka jing ajaj syakakmi kolong ka jinglong ka bakerpang ka balabut da ulong shwa kane ka jing ajaj syakakmi kolong ka jinglong ka bakerpang na pedeng ki bakerpang hoj barogi jaitbynriew kidon la ka jong ka jinglong ka bakerpang nere ka jingi ka kamper naki hilong ka jaitbynriew ka bodon la ka thame jingsang ki riti ki dustur perka culture kabai dei pha berkurkom ajaj hakakmi dei nakani kadau ba kiwei ki jaitbynriew ki kwa benti benia yangi kum tangi pau nam bar ngilong ka jaitbynriew ka ba kerpang khwa jongkiro ni tip hai kani pa ki ei ki ba kerpang la ki jing don jing em ne ki sap ki phong ki bom jukan rei par ki baju nyar ben sem barobor ki kwa penting kai perman pendek pensak kano lele ke jaitbynriew jengi ke ajaj syakakmi kolong syak ke kerpang kumtangi dei ban penek pensa pen pha ya kene ke hok long trai ka balbut da ulong shwa ka poin ka ar kolong ka jinglen la de jengakmi syukur khat nadu bala senge khundung hagakpo ka kami ka haban kam sumar pha ya kar kompa mur komdi wat ek jingmut jumur kharu ka habana pikir na lor kata ka kami ka kit khen dai benai ya ikun hagakpo jongka shishu hagakpo bola dei benka ada kam khasuk ka kami ka IT ala kamet ban sya poi tang balai im khunlung kar kane ke jinglen la de par ke jing IT lut jong ka kami kadan hok sisya bakan yo ya kejaj syaka ka poin ka balai kolong ka jing ajaj syaka kami kalong kanuk sabab ha ya ki weipat ki jaitbynriew balai ong ya kane nemar ngilayok pule barang layu iru haki lat pathai khobor wat hakini ki singiru paton bun ki breu ka pertai ki bom jinyo kor palat iki kentai wada po kari india jungiru isya i berbor kumlo ki kentai bar ki khun kentai ki sya laben wat pan sya penyam ha ki to ki jaka ka jing lai loi ka kampule puti kajing mana play perkalar penlong no lam kaduna bahai ki kentai nrei ha ka jaitbynriew jungi ya ki kentai la borong penyoko mar makiru kidon la kabuit kabor ninyo kor ki kentai kum ki nongri ki no sumar ki nong penroi no penyar ya ka longkur ka longjai pada ki jaitbynriew hi bro kawei kar kane ka jingle jungi Lambert tin ka long sisya ka nuk sabha ya kawei pat ki jaitbynriew nalor kita ki poin ke bang lapan pau ngas ngauru baladang ajai no syakpa kolong ke ek ka ba ban pen kala mar baro che kita ngila ajai syakakmi nalor kata ka jaitbynriew jungi kedon bun ki riti ki dustur ki bai dei bar ka syongkha ka syongman ka khain kur ka khain kha ka khain sang ka khain ba par ka terun ka smer le se ngimla pen kelai kine baro ka bar ka pen kala kolong ka jing im jungi ngede bat im hok bat pendep hok yala ka kamram bar ka benta kum ka kentai Khasi bar kum ushenrang Khasi ngim de ban put teneng kiwei kum tangi de ban nang pen thit yala de ha ka nongrim ka balabu da ulong shwa ngaku apan perkut ya kana ke jingkren junga da arteli ki dikhot na ka poitri bola tho da professor Bobby Moore Kharpani ha ka pol bo dang pule ha college ya ka hok long trai u Khasi tenrai kum ki riu Khasi ngide banting kai ngin yai pen priang ka hok jing sisa bomer ka jing im kini syai thaba tang sikentin kwai shwa pen kuno u blai ya pihi un ker khu kodo ngin bu tingkai ya ki jing hi kai panong ka jing syai lawai pa pernai khublai sibon